Saya sempat kami besok kemen ni pi baru kiba kerjaan bahai kan ke YouTube channel juga pak deng dok tolong ban kumjuk ru ya gitu kiba persiap bahai kan ke YouTube channel juga pak deng dok tolong tiang aku beli pi baru di kami besok kemen di menta kamut ke jingpuli menta kami kadina kitab sirat na kalenong ban new di ka akor para brio ki kamera yeng niam balis nei lada ka hap kaju jeng puli ru ngai puli kaju namar balai ngan ong ipi kat kapa kadau lenti dau beli trekendan ngan puli kaju ti dan kiba wit ru dan kiba thaj ru andre ngai puli andre ka e kabangan pasat jengmut kalong mentah kasngi ngan ong ipi banjen dalada kisenrang kabri nyutrap kin chimjat chala dien ni ngatrai ka kanthe de khar bar khoj ka kloi mi chim tanga yu senrang kabri nyu trap lemda ka kanthe pade ka kloi ban ai jat chau senrang nei te kamut unu ru na kanu jat ben riu ru u kloi ban chimjat u kloi ban chim tanga ya kani kanthe jong kani jat ben riu om dei banga pensoi mdei banga ai buisnio leni mdei banga yelam bakla balai nga ong kumta namar hangni ngayu i ba kamdon kajing kala kamdon hiru kajing ngam leni kajing sngotu kabor sngotu halor ka imlang salang bat teng ki khmat ki along tik bom mala da pej tang baklam yu i mala pat mala da pej ki namar balik kalong gumta ya ka baru khoj ka banging yu i ya ki jingle ki jingkam hang ni ki along tek mdan bay kran mono amdan bay kran mono henry kan ong ipi ada pikran ya ka jing sisa baru ki yadaj long tik kumba yadaj ki ksausen rai mo long gumtu ti ngangan ong ipi lada kam hang lada ki ksau mo ki ksau nei lada kamdon kam padai kata kiksau ka por ya be jung kiksau senrang kim ju yadat hanre habai kran hane lada de ka por ba ya be ki ka kiksau tang dan ko kiksau kunthei kala de por senrai te kamut kiksau senrang ki yadat klumar ti kumju kani gejat ben riu jungi na ka banta jung ka kunthei yadat prasenrang ti de na ta kadau bangin ya kran ni yu ka problem jung ka kunthei ni hab ya kran be ya problem jung usenrang ni hab ya kran ya kadaw jung usenrang ti mene ka step ru udan we u ramba samla u ong ya usia lenti tang ba imat ubri ude bodon jing sitom ha ka jingmut jing perkhat namar tip ngam nang batai syu de ke jing sya pressure jung ki bahayang ba semne ke jing ai tension ki bahayang semne tip ba u di drugs ne di kiat ne ngam nang batai syu tiu syu ong nga ai kamlem nga ai tang arspa ru ngapat ngam syania syu ino menta ngan ong ipi babun hi arngut laingut ngala tes ngala le henry nang nangkong ki kran jali jo the ka kriar mlaj henry hadien pan da kangpong ki khrwaj ti de nang takadaw ngon ong ipi bangan dalong ubri boruspa nei dade ba ublei un penhap san ru berni kepisan nei ngan su ai bet kat baki ang henry bangalong bru beduk yala deru nganang kerdu nganang jenjar henry ngakmit lenti bet ya ke sisen kasngi ba ublei terkenrat unsa sngap hi ki jing duai junga unsa sngap hi ya ki jing yam jing ut junga henry ngan ong ipi ya ka jing syakran tomet la jing syapan bunam la ni kino bar khoj ki ba ka mansim junga kayu i mat kapet na ka mta ki baduk na ka mta ki bajenjar na ka mta ka jing syale bom hok halayang lasem la ni ka jing syale iben ya ki kon senrang halayang lasem ngan ong ipi ngasudwai bet yu blei namar ba kim syam la sngotu bat kim syam la sempang kim syam la perkhat ka jing iet ka bakumno ka jing iet kim syam la tip
ba de na ta kadau ba mdei tang hayeng jongno wat halayeng la sem la jongru kalong umta te de na ta kadau balei ba ka ba shong marwei ka ba shong marwei ka ba jengai nalaki ba it bathon ladang ilong kita ki beriu ki bakra perkhat khanang ba kindup perkhat hi khanang ba kindup sngotu hi andai jan e kapan sni pun ban tedi na takadau ka ba ye jengai andai ye jengai te kamut sisen ka sngi kan sapan perkhat ye ki hi andai jan palan kamlong kapan kelai sni pun ban hakani ka juk bomenta kamut bala palat kata ka jinget balang handrei amdei beki mane yu ublei kila mane ke balang klamane yu ublei namar bali ndah kila buat balang kamut kiklet pede ya ka akor para brio kiklet ru ya kata ka jingit para brio kiklet ru ya kata ka jingi buram para brio labu aj balang tidena takadau haba ki buram ya kita ki balang brio ki balang tau brio ki mane yu ublei ti kalong tik kumba ki buat klemdi nangla ubadi babuat bania ubri bomdi babuat pan nangla ubri ubadi babuat bania ubri bomdi babuat pan dena takadau bale ngang ong ipi kumta nemar kamsuk nang khut jinglong babuat bania ubri bomdi kiat ubri bosnu jinglong ba pine kran ni khanaro ya peira ngasong tenat bani ekran ni khana bar kibri badi namar lada kidi kumno ru lada pi ekran kim ju ngomong ra handrei ubri bomdi kamut utot kroi pik ka jo dena takadau kasuk ubri badi la ubri badi nganong bani ubri bomdi kalong kupama dena takadau habang ayu I kini kenthei ki ong kumno penduna kadi kiat mo kiong penduna kadi kiat siwa banlat kayo mandir kente parayo mandir ne parayo negro na parayo parang ru kan per ayu usen rang sumbal adu se lada ibadeng inyalam ini hikai bet tangi kirang ba apan ngan ong bet naitre syu ri kani kejet benrio kaba bit balang kaba syaelam bakla ki brio kan yam nongwei nei kamut wat bet da ka brio banabar nei simjat saladia tangkat taplai du tengah sendon Paidu tengah sendon. Pada wat ubri bomdi habli wat alum jing tiap le. Habli wat alum jing tiap. Mana bahikai kini ki bro. Hatul ada udi kamut umtip se ka akor ke buram. Ubri bom tip ka akor ke buram kamut lada pinang ban keren ban kana. Wal ada pitam na nalar udi ubri baba. Ngakram I ba ki senrang jong ke bri nyutrap jongi kin sniu hadu kata-kata. Dei namarba kim syamla ajing it nalayeng bakha ban halayeng ka tangaru kim simla ajing I badena ka takadaw ba balik sa jot pinakali ka problem barokhot wat ki prarang ba ngatrai ki kubur kata ka tangaru kamburam ka kamiru ka nyobeng ka kiaru ka nyobeng ki kunru kimburam tedena ka takadaw ba urang ba ulong marwei haba ulong marwei te uya halakamon ule eka kat ba usngobet kat ba usngomon henry lada uyo jing it ngan ong yepi kapan perkhat yo rong ba unle madei mata kamut kapan perkhat yo henry kum bakalong manta kamdon kum kata ule la madei mata namar balei unang perkhat ba nalayo ka tengah la sim jing suk pause kam sim lalong kumta layo ka tengah nang thamaloi nang bam ya kejing mut perkhan nang sertok kejing im nalor ka tresitom suring sedot ring swai ngayu I ba kiwe kijat benrio ki prolok prajor ki badena kawe kijat benrio kitang syu ya poika kitang syu ya sadi lani ya poika poiman kamu tang syu okon iwe ki kiu jing sngat ki sngat ki pulung henry kijat benrio jongi mars ni ya poika Mars ni dep yato Mars ni kon iwe ngai I babun kisdang bandring Mars ni ar la nang ring susu Mars ni lai la kiu kamong
Mars nyok sao la sa tang sieng bat snap. Tidi nak takadaw ngan ong ipi ba kai ke balaja bat kai ke banga UI ngakran ya ke banga tip ngakran ya ke banga UI. Henry mano bala ban perkat mano bala ban sempang bat hang no de bat kumno ngin te kumno ngin le kumno ngin kam. Kata kemut. Tang dah ke jing istu jungmut hi. Ngila ban rat dengkong iki baro ke jing snio ki balaja kini. Kabri uniu trap. Henry ban ong bet hak kajing yalam. Jong ki kena ki badang ki nang san. Ki shus ngau start tang haladi. Ngan ong ipi kim don buj. Kim don idea. Lemda ublei hi. Ulajit. Ngan ong ipi kata kabur brio. Kabuj brio. Kam don jingmut. Halamar wei ngasipet ngasiperkan. Henry wala bursin kamut. Ngasyar kibeng Henry ngayi pu samraki halamar wei pat. Wal dakin ong nga ubit ngapat nga perkat halamar wei. Ngapu samraki ya kata kajing sengau start kajung ki nei. Bakat kini kisngi naduk bangadang kena hadukat kini kisngi kita kinung yalam kibaya ki bat kibaya pertasela bai jadi ijat benrio kila ale ayupan hangno don kita kiso hangno don kita ki ansar hangno don kita ka result ka babha bangi ngil ayo kum kiru pat ba kam simladon ka bukum kata jadi na takadaw ba tongin long ki basta hala simet tongin long ki ba sempang hala simet tu duai ya uble hala simet kanang ba ngingin dubla ban le ikanu wa ba kal panginang im agni slaperthei omde da kijing yalam bakla ban penkala thama leni ban le ikanu basnio klam dawat buj ngala utrai ublei ubah beneng deina takadaw nganong ipi baro tolong borobor kiba perkan kiba puson hala di simet dada pisngo wi hap te pediang na pim sngo wi hap kentat berat julile Henry ngadi tong ubrio nganong ipi Henry kat badon na ibur nga ai kata kajing kentu konfam lani kajing ajing mut jonga lada pi pediang lada pi sngo wi hap pediang bom sngo wi hap berat ti mentangan puliano naka kitab yung sirak nakalenong kabat nyo ka akor para brio wat jule sniu ai bat pin ngat hakano jing sniu to kiar na ka ka bomdai ti makaru kan kiar na phi ko khun wat bet hakinur jong kajing bom hok yo phi yo so nyo sha palan wat jupan ka kerdan ka bahe du na utrai lani ka jaka syong bakrau burom na usim wat jupan ka kerdan ka bahe du na utrai lani ka jaka syong ka bakrau burom na usim wat jupan pau yala ka hok akmat utrai lani yala ka jing start akmat usim wat banlong nong bisyar yo phimla banweng ya ka jing boman yo phile siliang na ka banta uriu he riuhan hangta pin pentok bria yala ka long brio man brio wat ju pendukha man siem ya upat ba wat penja burom yala dia hakmat ki brio wat julie ya kapap arsin naba wat sisien ru pin la laj jing pinstom wat ong unyo tang ya kijing ais ngobha bun jonga bat habang terwa ai hau bahalor tam un pediang ya ka wat long ubalau haba piduai ne wat jupep ban ai isnei wat jur khiben ya ubrio pasyam khuslai yo ba uta uba pendam ya ukantiu ya penban wat thau buj ban thok yala upara ne ya ulok ru wat jule kumta toda sumar bha ban omkran lamler naba omdon jing mento naka wat jukran klamnya haka jing yalang kitamen kisan ne ban ya kaju sikaju habaduai wat isi ya kajing trei jing kta kabakia ne ya karep karyang naba yaki labu da ubalor tam wat pendroi ya upat nong pam todakan mau ba kajing bitarkan om slem
to penrit to lerit sibun na ba ya ki boman an sa penstom da kading bat kiksan hang ni ki kamram yeng niam bat le sin ai hang ni ngideun perkhat ba na ka banta ka kamram yeng kum ki kmi ki pa iki kamram ngideun bat triang bani kai lagi jung ki khun lani ban pan sngotu lagi jung ki khun lani kini kidi ki badon kam te ina ta kadau balai ka bible ka don hieng haba ka don hieng ka bible ka don hieng te ka don kam ni phi bapin puli te ki don ki bom ki balong kristan re ki bom don ye kani kitab ti ngan ong yi phi ki kamram ki badai bat ka hieng ka sem bani kai la ki khun leni ban ya pan i halayeng la sem kade ka jing ye shong lang ka jing ya mer jing mot lang leni ka jing ya duai lang ka jing ya thu khana lang ba in pan sngeu lani ngin ya pan i ya kano ka jing ya pan i halayeng la sem khanang bangin dup long ki bay jan ki bay i ki bay stu jing mot ti de na ta kadau ba kani kade kamram yeng niam balis ni namar kala kan thup lang tewat ya pen da ulok ban yo mantoy ni da upara trai bandup yo ksiar ofir wat be no ya katenga kabatip buram suram khamla kajing phu dur jongka ban ya ksiar wat julia ben ya usakri ubashalak wat julia ben ya usakri ubasakri hok ni ya unong bala ubatrei hok ialah kakam tule iet yu umra ubastat bun wat benut ban ai jing lait lut yu lada pidon jingri to da pet bahaya ki lada ki pan manto pi to da sumar bah lada pidon kun to da sneng da hikai ki bat nadu dangrit to penlong ki bako ngu de ben hikai ki kun nadu dangrit ya kano pa pi pen i pi sneng pi kraw nadu dangrit ndala he wali sneng ada pimla ban seneng nang rit naili seneng ya ukun dala he Ahmad Kibriu namar ke penle ran ke penpo dor ke jinglong kemi namar pim tip la ka akor ke buram kumno ban le ban hikai le ki kon adu nang rit dia de nang takadau ke ni boro khot ke jing syailam bakala leni ke babun hi bagi kena mata ki dang ki kamut ki syailam bakala satu kamut ka de ke jing fil hi nala yeng la sem kum ki kemi ki pangi di ban le ran gidi ban le ran namar bengi nang ban hikai la ki khon nadu dangrit ti manta lada pidon khon kan thei na ka banta ki don ki khon kan thei lada pidon khon kan thei to da hostiar bha bakin long ki ba khoj sotti wat ju ai jam e yaki hangni pat jala jungi yaki khon kan thei la ai la lan bakin ya kat bamon ti de na takadau wan uwei ru shong uklam sumar wan uwei ushong uklam sumar wan uwei ushong uklam sumar ushu ai tang khon namar balei bakaja kumta namar kata ka kenthei babun sin hi kamlong shu ka basotti badina takadau balei ka cha khon rei balei ka sha pankit khon rei balei baksa penkit kun keran balei baksa ai kun pongka namar bakam sumar yala kajinglong sotti lajong kade kata to penia bu brio yala ka kun kentei kumta pila pendep ka kamram ka bakrau henry to da pet ba ulong ubrio uba sempang kamut borobor hi kade ka kamram yaki kimi ki pa paki penyap ban penia bu brio na ka banta ka kun kentei lajong Henry kin de ban pet de jingo ya ubrio ulong ubakumno Henry hakani ke jala jungi ka kan thei ka jet hinala de tila da ka kit khunre ro ka de ban pediang ya kata kam de ban penkit jinjari ki kimi ki pa namar ka le hidala de ti de na kata kata ti lada pidon ka tengah ka ba pen sngo bhai phi wat beno ya ka Henry wat chania thala haka haba phi jingmut kani tolong basian nak banta kirang ba mo lalu pidon ke tengah ke pen sengo bahaya pi wat beno eka Henry wat syania thala haka haba pi jumut pat to burom yala ukpa da ka donut jung pi baro bat wat klet ya ka jing sitom ka kemi bakaya pi
tukan mau ba ye phi lakha daki kumnu phila ban siu kaliang yeki na ka banta ka jing ai ba phila yo naki da ka man sim jong phi baro to ting buram ya utrai ublei mo to ting buram ya utrai hang ni tho hanre ngang ong to ting buram ya utrai ublei namar utrai ublei utrai da ka man sim jong phi baro to ting buram ya utrai ublei bat to buram ya kilang do jong u kamut kilang do kamut ki ba kenya be tang ha ublei ki ba mani tang ye ublei da kabur jong phi baro to i ya nong thau jong phi bat wat ino ya ki menteri jong u to ting buram ya utrai bat to buram ya ulong do ban to ai ha u ya ka banta jong u kumba lau kum ye phi ya ki so nong kong ya ki jing kenya pen biang ya ki terpeng badai ban ai ya ki jing kenya ban pen khui bat ya ki so nong kong jong ki ki ba khui to kene ya la ka kti sya ki baduk kumta phinyo jing kerkhu ka bapura to ai kalut man sim ya ki ba im baro bat wat tangkai ban le subun ya ki bayap wale lendet ya ki bayam hanrei phiru ya yam bat kitu ki bas ngosi wat jupep ban le jingo ya ubapang naba dakini ki kam ya phi an sa i ha ki jingle jong phi baro to kan mau ba ka jing em jong phi kan sakut te hangta phin omle pap lano ru em kani ka jutang jong ublei kani ka ktien jong ublei ngasngu ya ublei ti manta kasngi aba phi yo sngo na kani ka kitab jong sirak to perkhat to puson hinala dia ti kat bakot la ibor ngala pasat jingmut phi ti borobor tolong kiba dakar borobor tolong kiba snguthu ala ka jing im simen namar kinong yelam bakla kiba bun ti ban bi than kalong ka bama ban nget bi than ru kalong ka bama tolong kiba sian bat to ye kan mau yu blei to ye mani yu blei to ye karkhu kartang jong blei kat ba pinang im kening slap prthei bat ublei un sa skap igi jing duai jong phi jonga ladangi it met ban sem ha u yaki eki jing le ki jing kam jongi baro ki bangi le ngi kam kamut ki dei hi ki jing la ki jing ublei mangi ubriau ngi tep ayu ka ek banjala sai ngim don jing tep ye handai da ka bangi ban set yala ka man sem yala ka do not jongi ha ublei un pelat ingi na ki jing ma jing sa un yalam yangi sakalanti ka babek bat un ay yangi karta ka bajalan da ki eki baro ki bale ki bangile ngi kam mangni slaperthei da ki jing imba da ka jing lebet da ka jing imbet da ka jing bomle ya kano ko bomdei te kamut da ka bayat hop te kamut ublei un kerkhu yangi halor halakisngi ki bangi dang imkat hagani slaperthei ti kumta nga kentu kun pami pi baro tolong borobor kiba iet tolong borobor kiba subun tolong borobor kiba perkhan tolong borobor kiba puson ti ngit scam ba mantakamit pinangwan na kikam kijam kiba pitre pikta ti phi lakwa wan pej ya badeng do todong ti haba phi pej to perkhat to puson haba kasngowi ha like share subscribe ti lada kam sngowi ha ti kamut kam lele nai subscribe lada phim sngthu namal kan pan pangmet ep lada phi subscribe ti de nak takadaw to ai bo ble trekandat unda unri unsumar sukher yang abad ep kat banginang imang ni slap thei to ai ba uble trekandat utip khamba yang abad ep hakani kabri jung un nyutrap ba sisen kasngi uble trekandat hi unsapni tali yangi unsapandap yangi da kajing i pat kajing tali hakani kabri jung un nyutrap ke baro kibanga angnut bat kibanga duai nga kerpat uble trekandat ba deitang kajing yalam lti kajung ublei deitang kajing la kajung ublei hi bala persnguthu ingi banwang no ya kita kajing sya elam bakla baro da ka bangi ngilabut ya ki eki kajing elam bakla jongki an thau brio te de nak takadaw ngi de ban but ranti bat ngi de ban kongu ya ka an jong ublei ka an umosas ka an jong ka jutang barim ngan ong yipi kade ka an ka ba ki patemen jongi kilabu kilapane pansa hadu kini ki klemat
Tiadi nang terkadau long belakar ku ya kerteng jung ublei menta bat jiunom majiunom kat panginang im makinis la perthei ti tang kini kentien ku blei siboni pi boro kami pesu kemen.